To kendiat baksun haka baya ngakwa ban bu jingkeli kendiat api. Haka baya de bat kene ka jinglet penesno jong gini ki ar ngut ki rangba mo ki bade nang ka seng SSBDP syakane ka sorkar. Pis kumno pi kwa ban ong haka bade bat kene ki jinglet jong gini ki ar ngut. Na kaliang to nga te kum kipat ba nang sonong to kari kasi jantia. Te an ong kumno bat ngamdon ban kren spangkani hendrai tang kendiat kalong ba. Abang yo sengaw ha kirasan election ba ka HSPDP kalangnya ya ki National Party. Kumbaga jia man hakane kamtam kabiyade ya kini ki sinsar khadar hapo rikasi jantia jongi. Han. Baka HSPDP hi kala alej ha kirasan election kumbaga jia hapo mau tharasan. Kumbaga jia hapo mau senrut. Ndre ke jingkawang keti ya ka NPP. Kalong ba wada wishteng clear langsung tu. Halor kita ke ideologi jongka HSPDP. Ndre ka ba pensusi bat penyam brio. Ya ka ri kasi jantia ka jongi. Habar khat ki bayu ki social media ki resan social media ki kasi jantia jongi ngatip ba mata ki don ha ka jing susi tang ka bajur. Nomor balai baka HSPDP kat kum ka ideologi jong ka HSPDP bat kat kum ka jing kren jong ka HSPDP hakiran san social media bat hiki campaign election baper baki ong ba ke NPP kalong kumta ka ikum tangan amra ko aban bakento ya kata ideologi jong ka ya ka NPP ya ka NPP henry nga susungo ban pensay ba halor kan kanong rim bakat tu ki kren ba ijat beriu bat kat tu ki batay wala kalong hapo half assembly lane wala kalong hapo campaign election kalong ka ika ba penpu yang kreat ya kajak beriu henry mentah kan kenti dang pu yang kreat susu nomor balai kat tu ki ben balai henry ki dang rung pade banit trilang pakai NPP tikani kalong ka ika kalong ba kila shat kala im pepe ya ki pajba jong kari khasi jantia ne piso kumwa nakaliang jong piu no kadai tengah sengo ba ke HSPDP hi kadai ka HSPDP ka badi ya kari khasi jantia jongi badai ke HSPDP ka ba kentaj ya ki regional party ya ki partner jong ki regional party ban ya trilang hak government bangin change no ya kata government ba ngin yo da government jong ki regional party de ke HSPDP ka ba khang tela ya ki partner jong ki regional party ban form syak government ndri la de ki up tangkat 2 minute la ne kat tu kenta ban ya kren ban ya penbaik ki regional party ka regional party kamut kadang don kadang yo akacan ban ya kren ban form ya ka sorkar partner ki partner jong ki regional party kidang yo ban form ya ka sorkar ndri de tang hakadaw baka HSPDP ka shet no iki partner jong ki regional party kamut kalakut ya haba kalakut kumni kamut ki pajba ki sa ka jing babi ba ka jing longo ki sa ka jing susik tang ka bak kraw hado kata tina kaliang to ngangas no ngamdon ba bangan pensay susu namar ba ngam kwar ban kentok kerteng ya ki MLA leni ki member legislative palajit pajba ngam kwar bang ngan kentok kerteng ya ki kinu ki kan benar nrenga supen saya ya ka ideologi jong ka HSPP kamla bantek lakam ya kita gi member legislative kat kum ka lenti terekam jong ka HSPP tang de kini kintin ku boleh sibut apne basun ngakwa ban kli bang sak wage jingkeli te kuma piong ba pim kwa ban penpau kerteng gini ki arngut tenre kum baleu po social media hi bakala isya ba ki de gini ki arngut hi ki brio mo ki kandidat ki ba job na using tinggal tharai ngakwa ban bujing litang ka we te kini ki argut tharai kadon ka ikai selendan ne ki sum lagi da kamon na jong ne kadon ka ikai selendan na tharai ngatharai kumbaju ong bat kumbaju kren kita ki start sempang jong ki long suwa man suwa jongi ba ki jat brio jongi imat hadu kat manta kidang don hakata ka jing kharpi sama namar PI kumba syukdo kendiat kumbangan paidin kumba utirat sing man suwa habau be sahib de biskot kamut hakapor bau la janjo ban syok ban dat yu sahib de biskot habau sahib de biskot ubret ak pisa kamut maki khar pisa sywa imat ka agreement jong kajak beri khasi jongi kini ki member legislative ki belada job don buram bela penjob dapat ba imat ki khar pisa na ina ingimtip ndrai nga itu syai baka kedo syai kedar baki la khar pisa te jing khar pisa he berbor maki ha ka isu election ki ong baka riba kajak beri kala hap syariat ndrai maki ki banyat ya kajak beri jongi syariat tetang de gini kintian masuk ban ong epi
kublai sibun ngam kwa ban kerem ketin na mario lesi kindon ki bapit mat yong lain bakan tho ya yang ah to kublai sibun